Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kinong penya jong ka Tamasa Megong Festival kibadeiru kiju kinong penya jong ka Tamasa Cherry Blossom Lapan Sngi no ya ka Sdang jong ka Tamasa kabadai menta ka Sngi ka hanyo tarik uno para arhajar alpulai namar ka jingwan ling shop kibor Mariang katkum ka jingtho ablayo laong ba namar ka jing Sngi jong ka swin beneng Lapan Sngi no ya ka Sdang jong ka Tamasa Kumba ha ka Sdang jong ka Tamasa Cherry Blossom Lapan Sngi no namar ka jing Pynthut jong ka swin beneng hagani ka Sdang jong ka Tamasa Megong Festival ru namar ka jing Sngi jong ka swin beneng kinong penya kilapan Sngi no ka Tamasa Megong Festival ka de ka Tamasa ka balai Sngi kabade ban Sdang na du menta ka Sngi ka nyo tarik uno pra bat kan kut ha ka khandai tarik uno pra arhajar atpulai hajan tura West Garo Hills kumta kinong wan menta jong menta ka Sngi kinsapin kan riak no sya ka Sngi baar bat ka Sngi balai jong ka Tamasa Megong Festival